ka video kabal penpendit kala pau menta ha kabia dai bat ka kam penyap ya unong khai kit marbam raja ragu bhansi ha kane ka video uba subadon ti ban penyap yo raja urai skuswaha ubre usamla jong ka sonam kile don lang ha kane ka jingle thang ya uraja layu i ba urai skuswaha ukrisyan ya ukpa jong ka samla jong u ka sonam ute bising tatkum ka jingtip urai skuswaha ude uju usamla ubadutrai hadukan upa jong ka sonam Batula syong hajan kayin jong kasonam kumba si snem steng mentala ra ya hakti jong ki pulit hakakam penyap yo raja ragu bansi ki pulit kila kem hadu sangut kibriu kibaron ti hagre kakam kentup ya uras kuswaha laban kedeu baka sonam ru kaya kendu ya kacingsha keno ki bajur halor ka jingdon ti hakatai kakam penyabriu handrai ka khot yala de kum kanong sha lebing bat kaya thu ya ka khana jong ka jingsha rabor hakaba kum kane ka jinglong jingman ka chinya dai jong ka bat urai skuswaha kalong ka badai ban tokit kane ka video jong urai skuswaha kala pau perthai laong bakadai hakasni balai thang ya uraja ragu bansi hakane ka video ngi yoi ya urai skuswaha uba krisyan ya debi sing ubri ukpa jong ka sonam dakababu ya lakakti haka terpen jong u ukpa jong ka sonam ragu bansi ula pedeng ru ba urai skuswaha ulawan shayin jong u arsni mensua ulaya keren bat baro kumba julong handrai umdon jingmut ai ba ula ban long si benta jong ka jingtu ka bakrau ka sonam ragu bansi rengkat bat usamla jong ka urai skuswaha kila thau ya ki boy 20 nakam ta ka jingtu ban penyap yala ujong purim kata ya raja ragu bansi menta bun ki sabut satar kin pau percai hakmat ki pulit ka jela meghalaya katkum ka jiatu ukpa jong ka sonam u debising hakapor balawanra ya kamet jong raja sha indoor urai skuswaha omtang bola don lang handrai ula yalamru yaki para bamarjan syakatai ka jinglai thang daka kali ka chongu ki pulit kidang tokirru hato ka jingdon jong urai skuswaha kadai ka buit ban pendamno yaki saki ne ban ker na ka jingsuba kumta kane ka video kabla penkendit ya baro kala pau pertai menta ha ka ba kane ka video kala viral ba lingba kirin san joki social media